lada coronavirus udon tang haka hol to exam leni udon tang po ying mane leni udon tang kinu ki balong ke interest nam ta padba but coronavirus uja haki election campaign uja haka sri thap vote kapamut ki padba kila sio lingo bat ki padba kila sio ki vivos ki paradok ki parasnam ki nong sok snong jong ka rikasi bat komjuru ki nong sok snong jong ka jela hibro ka wei ka ai ka khubor bat ka ai ka mat ka ba kongsan ka ba ngakwa ban wanra hakmat jong pi hakan ka klip mat lese ka long ka mat ka ba don kam hadu kata bat lese kan long ka jing kersiu tia lese kan long ka jing pen kendet benriu nak benta iwei ki pat ba nong sok snong nak benta ki kun samla jong ka bri nyau trap nam ta ki kun samla jong ka jela pat balai nga ong kumta ngi ui pat ngi sakhi da lagi jong ki kmat dang menno ngi ui haka election campaign kisngi balik thap vote haki sngi badon concert ngak bu ka ni ka jingkeli hang ne ka long ba hatu ka sarkar kapan ne em ya certificate covid vaccinated lane ya ka report negative RT-PCR covid test report ban ngiyo ka jingel kibriu haka sngi badon ka election campaign haka sngi bad dai ka sngi thap vote ban jet ya ki nong thau an ki nong mikman ka long syaba palat bat kala don ka jing ima bat kala don ka jingdu jingkermen nak liang jong ki nong trei haka tenat jong ka kwat ka khia namar balai kila ima ya kata ka jingelum pada jong ki briu bomdon kata ka protocols bomdon kata ka ong ban but ya kita ki kendon jong ka pandemics hakaba omdon social distance omdon kamas omdon kam ban wanra kita ki RT-PCR negative test report lan ngimdon kam ban wanra ya kita ki certificate covid vaccinated Henry ka ai ka bas ngau lingo bat ka ai ka bas ngau khla bat ka ai ka bas ngau phla ka long ba balai menta nak benta banyele exam staff nurse bat ANM ngiu ya ka direction ka baka government ka ai ba kadon kam ban long full vaccinated lane don kam ya ka negative RT-PCR covid test report bat kane ka long ka jing na isiliang bat balai ngong ka jing na isiliang balai habangi jit ya ki nong thau an menta pila penkan lupa ya ka an haka jing sisa haka sngi ba jit ya ki nong thau an ka an ka dei ban trei kam bat balai ngong ka an ka dei ban trei habadang don ka pandemics balai ka sarkar kampan ya kita ki full vaccinated balai kampan ya kita ki negative RT-PCR covid test report balai ka pantang habadle exam ki kun samla tekan ni kalong ka jing kentu ya ka sarkar kalong ka jing kentu ya ka department pas ngau ha wat nom le siliang nak benta banjit nong mikmat nak benta ka election campaign ngimdon kam ya kita ki covid test report ngimdon kam ya kita ki certificate ban ong full vaccinated hanrei tang batu exam kam lane tang kinu kam ki balong ka interest nam ta ki kun samla nam ta ki pajak nong sosnong pipan ya kita bat covid test report bat kita ki certificate vaccinated kamut ayu ka ika jingmut badon selendat kamut ba nak benta panjit nong mikmat ngihap ban sacrifice lada spread covid hak tu kapur umdon ba pusia umdon ba tuklar umdon ba kuslai ba ka jing ya lumbriu ka bala long palat hendai ka sarkar bempatia wi ai ru em kata hendai balai tak menta habar le exam ki kun samla ki unemployed youth jong ka rikasi ki unemployed youth jong ka jela ki panlut ya kita ki covid test report ki panlut ya kita ki full vaccinated certificate kani ka long ka jing le siliang bat ngakentu hang ne ba ka sarkar kamdai ban yalam baklai ki pajba nong song jong ka jela da ka balik siliang kom kini bat ki pajba ru nang ni sakmat lada ka sarkar ka le hakani ka dur phidai ban kan mau dungong nang ni sakmat phidai ban kendit ban riu ba usnam arajara pulai ulajan bat ka kenti ban jit nong ikmat ka lajan ngin sapet ken haki election campaign hatu ki pan em kita ki covid test report ni pan em kita ki certificate full vaccinated bat ki pajba pen ida ka action jong pi hakasngi bat
day kata ke election campaign dan day ke sngi thevut hakaba lata nabata ka jing mentoi nam ta ke interest jong pi ki pat ba ki pan nya kita ki details baro piru haka sngi ba thevut dan ba sngi budget nya kita ki nomik mat pi day ban pan jing shai pat penti kena ba haba phim pat ai yau covid vaksin covid phim day ban sim benta la ne phim day ban let namar ba lata pilek ka along no si benta ba pi kersan ya kata ka jing le siliang pi kersan ya ka jing nyau ben ya ki pat ba bat kalong sha ka ek ba siosi ban ui haka ba ni ui haka jing penlong ya concert ni ui kemba don covid don ai habai don ka election campaign ya shat singau ba bat ki pat ba don social distance don protokol ai haka sngi thevut ki pat ba ki lum lumbu don jing perwa handai bali tang menta te kane kalong ke jing pen kendit ban reu bat kane kalong kan nuksa ka basai ya ki pat ba ban nang ni sakmat ki pat ba kim dai su ban sya ya lambak lang ki pat ba phim dai su ban sya pendon kam bat ngakran hang ni ka munsim ka basyo kia hawat ni so tu ba ka kam jit no mik maru ka dai ka wei ka kam ka balong ka jing mentoi nam ta jong pat ba handai ngiu i ba ka jing mentoi nam tau pat ba ka dai tang ka sngi thevut handai lat na kata ka dai be tang ka jing sya nyon jong pat ba dan lengba kan ni ka video ngabuk ke jing kentu bat ngabuk ke jing kerpat ya ki bor badai pet ki badai kmi badai ban pentri kam equals la ka dai ka sngi thevut la ne ka dai ka sngi tho exam jong ki pat ba nong song sinong kuwit nom jit bri nom dit jaka la da kuwit udon kamut udon ba nga kentu hang ni bat ki pat ba ru nga kentu hang ni bang nyim dai su ban nang syak pron kam bakla bat nang syak pen bet nang ni syakmat